Ka nangkersiw tia player youth club ka khot bat kaya wer yaki shnong ki badon haka Temri Boy district bapinyawan yi shimbenta haka inter village knockout football tournament ka banlong hau benai September Oktober arhajar arpulai hamadan NSCA paham sim nongpo na benta ki jingtip bakham benya call hau number prah nyeu khandai sau san iwe nyeu iwe sau nyeu lane Kendai Hnriu Iwe, Ar San Lai Hnriu Nyau Hnriu. Kasengkhasi Student Union haka nyau tarik nailar arjar arpolai kalai kendu ya Profesor Prabha Shankar Shukla Vice Chancellor ka School Ba Nehu bane keren halor ka FYUP jong ka NIPS araja arpo hakate ka jingya keren ka seng kaladawa ya ka University bakade ban wanra ya ka jing pensyai ka bakham janai ban penlaj ya ka jingsa umdum jongki college bat ki khana pule ki bompat la ban sedang ya ki kelas ki jongki na kadau ka kenrum kenram bami na ka NIPS Kaseng kala keren syairu ya ka jing persya ka jongka ya ka hybrid mode bat ka dawa balada dei ban pentrikam ya ka FYUP dei ban pentrei solansar lane lada pentrikam da ka sistem ka barim ru dei ban long solansar. Vice Chancellor hakate ka jing ya keren ula juba basyan ka university kan sasyong perkhan bat ka tanat pule ka sorkar jela ban ya keren janai halor ka ne ka NIPS. Kaseng kala dawa bahadin kate ka jingya kendu ka jing pensyai ka dei ban mi balada on pentrikam ya ka sistem bathamai ne barim khenang baki samla pule kinom sya kta haka jing slam ban sedang ki kelas ki jongki balada ja bakin ya syakmat ya ka sistem bathamai ka university haringkat lang bat ka sorkar jela ki dei ban yarap bat kenphang lem ya ki tu ki college ki bom kod bor ban pentrikam ya ka ne ka FYUP khenang baki samla pule ki ba pule ha ki tu ki college kin om syakta Shushu ka seng kalaya keren halor ka jing ki samla pule ki badei na ka jaj benriu khasi ki ba pule hapo Manipur University bahadin ka jing kan at bat jing ya umsnam hapo ka te ka jela ki ladon hapreng ka khim ban lek phai ban yo peteng ya ka jing pule ka jongki kumta ka seng kala dawa ya ka nehu bakan pedeng kerpang ya ki te ki samla pule hapo school ba nehu ban pedeng ya ki jing pule jongki na ka semester ka baki syong menta lane ban penrung thama ya ki nadu basdang Vice Chancellor halor kane ka jing ya keren ula menjur ban pej binya ya kane bat kula ru ban yarap ya ki ne ki samla pule bat kumjuru ula kerpat ya ka seng bakan pha kerpang ya ki kerteng bat ki jingti bakhambia khenang ba unyo ban ya keren bat ki din sejong ka Board of School Studies nehu la on pedeng ya ki kum ki khana pule thamai lane ban ailat ya ki ban pedeng nadu ka semester baki don menta kaseng shushu kabala pha ya ka kerwo syakitu ki samla pule bakin pha ya ki jingtip bakhambia syaka seng da ka ba ki pha ya ka kerteng ka course contents registration number bat ki department baki pule khenang ba ka seng kan yo ban pha ya ki kerteng syaka school ba nehu Matagasngi na kalian kaseng lembaga education cell nilai yo untuk UPC ikan atli kimat ke Banangkong ko apan sai hello ke kren ke jungi galong abede bakani ke new education policy ka ba na kalian ki colleges par kongju oro ki nai kai ki khna kisa ka jing umdum halor ke jing momsai ya kani ke NEP to ladaki colleges kinyai da ka sistem go thamai ani kinyai sistem go berim da kani ke jing ya ther ke jing tai jongi par UPC dilakukan sayo ba ke university ke dei ban harangkat ke jing penchai ka ba khamsai ba khamjanai colleges kenang ba ki khna puli kinam sya bangkata halor kani ke jing momsai kinyai da ka sistem go berim go thamai kumjuru yang kaseng nila keren saya ba kaseng dile ban pediang ka hybrid mode ani ba atli system kinyat ya kuju kopor bat ke university harangkat ba ka state government kade ban ai ya tarai watikna hato lada kinyat ka system go barim ni system go thamai ba kanu ke kinyat ka system lada kade barim no thamai makanaro kade balong solusa de barok khai bat haju koporo kajing pensai kani banwan naglem visi uloong bahagi ni kisgi ki banwan punya kenduk education minister ya ka bayo ya banya syong banya ther banya tai seni lo kani ka jing pentrikam mek NEP hagi colleges tena kalian kaseng ni loong ba ka hakatu kajing ya kenduk
kade ban shai but aku ju oporo ya kitu ki colleges kham tam ki ba mla le si ban implement ya kene ke FYUP ne ka system batmai ju ke NEP ka skor sarkar jela rangkat ba ka school ba ni hu kade ba chi men jikit kle ya ka ba nyarap man kan pham lem ya kitu ki colleges ki ba mla kot bor si sha ya ka ban implement ya ka system batmai khnang ba kitu ki khna aro kismla pule ki ba pule ya kitu ki colleges ki ba mla ban implement ya ka FYUP kin yo ya ka ba wanra lani banyo tu so jong ke jing mentoi lamba kani FYUP kumboyo lang gitu kina ibo pule hapo ki colleges ki wala ban implement ya FYUP bat kawai perkamat kabangi ye kenduk mata kasngi bot wisi kalong halor ka jing jong gitu kisama pule ki badai na kabri nyok trap ku jongi ki bo pule hapo school ba hapo Manipur hadin bakal ami katu kajing jia ya kajing ya kajia bujung musnam hapo ka jela Manipur te kalabu bujung sibun ba sikadai ya kisama pule ki bo pule ka te school ba ya ka ba kinang la ban peteng ye kajing pule kajong ki hadin kajing ya tai bot ofisi na kaliang ofisi bula menjur ya ka ba on khot ya ka meeting ka ba kerpang ya ki din jong ki school ki badan hapo school ba ni hu ba kinsim ya karai ba aku ju ko poro na kaliang ofisi bula kerpat ini kaseng ya ka bangin ai ya kicing tip iba khambnya ya kini kisamla ki ba pule ka school ba hapo Manipur bat kumju ro ju ko por ngalaban ong ba kani gede kerwo na kaliang kaseng sia kitu kisamla ki badang hapan pule mentai sing pule joki ya po school ba Manipur ya ka ba kin ya pha lem ya ki jingtip ba khambnya sia kaseng nang ba kaseng kala ban submit sia school ba ni hu ha ka dei ha ka bentai ya ka ba kin yo ba muteng ki jumpule po school ba ni hu la ka dei na semester ka ba kila no lani la ka dei na do ka semester ka ba sedang te na kaliang jong kaseng do ko ban banjur ba nakasuka jelar kon de becim lang di cikit klik ya ka ba penting kena bakini ki samla pule ki ba pule hapo school ba ko Manipur kinam do ya ta ka hok ban teng ni jing pule jong ki kham selor na ki jing jia jong kan ni jing ya musnam